Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Para bangeit ba ïeit, ko ki khun kiba ïeit jong U Blei, ki khun kiba siewspah ki jong U Trai, ki nongbud ki jong U Blei. U Blei u long babha. U Blei u long ba dap da ka jingïeit. Ki khmat ki jong U Blei ki tyngshaiñ ïa ka jingim jong phi. Ka kti babha sbun ka jong U Blei u pynshait bor ïa phi, u kyrshan bor ïa phi. Phi tip ne em, nga long kumne hapdeng jong phi da ka jingisynei ka jong U Trai. Ko ki khun kiba ïeit ki jong U Blei, ha ki por baroh ngi dei ban sngewnguh ïa U Blei. Ngi dei ban ainguh ïa U Blei. Dei ban ainguh ïa ka jingbha ka jong u. Dei ban ainguh ïa ka jingisynei ka jong u. Dei ban ainguh ïa ka jingïeit ka jong u. Shisha, ka jingïeit ka jong U Blei kaba nga long kumne. Ngi ai sha U Blei ka burom. Ngin ai sha U Blei baroh ka jingïaroh, ka jingnguh baroh ngin ai sha U Blei. Kane ka por kaba kynta, nga kwah ban ïathuh, nga kwah ban ong ïa phi, ha kane ka por ngan duwai na ka bynta ka jong phi. Ki don na pdeng jong phi, haba phi shem ïa U Trai, haba phi kylla kaba mut, haba phi shakri ïa U Trai, phi shah ñiewbeiñ, bad phi shah kyntait beiñ, bad phi shah kren beiñ. Ha kane ka por kaba kynta, nga ong ïa phi, pdiang kane ka kabu, pdiang kane ka lad, ïa kaba ngan ïoh ban kyrshan ha ka jingduwai na ka bynta ka jong phi. Ha ryngkat ba ngan ïoh ban ai ka jingïasyllok ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Shuwa ngin poi na ka bynta, nga pdiang sngewbha ïa phi ki long kpa, nga pdiang sngewbha ïa phi ki long kmie, nga pdiang sngewbha ïa phi ki khun samla kynthei bad shynrang, ïa uwei pa uwei baroh, da ka jingïeit ka jong U Blei, da ka jingïeit ka jong U Jisu, nga pdiang ïeit, nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka por kaba kynta. Bad nga ai khublei ïa phi kiba thrang bad kiba sliang ïa ka ktien jong U Blei, kiba sngewbang, kiba sngewthiang ban sngap ïa ka ktien ka jong U Trai, kiba ïeit ïa U Blei, kiba sngewbang, kiba sngewthiang ha ka jingduwai, kiba donkam ha ka jingduwai, naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla kynthei bad shynrang, uwei pa uwei baroh kane ka por kaba kynta. Nga ai khublei ïeit ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba im, kaba don ka bor ka jong U Trai jong ngi, ba u long U Jisu Khrist. To ngin poi na ka bynta ban shah shkor lyngkot ïa ka jingïasyllok bad ka jinghikai na ka ktien jong U Blei. Hadien nangta ngin ïa pyndem ha jingduwai ïa kaba ngan ïoh ban duwai na ka bynta ka jong phi. Ki don na pdeng jong phi, haba phi shem ïa U Jisu, phi shem ïa kata ka lynti ka jong U Jisu, haba phi kylla kaba mut, phi la pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, phi tip ïa kata ka lynti ka ban shakri ïa U Trai, phi shakri ïa U Trai da ka jingim kaba shisha ka jong phi. Phi shakri ïa U Blei da kaba phi aiti lut ka jingim ka jong phi. Phi shakri ïa U Blei da kaba phi tieng burom ïa U Blei. Phi shakri ïa U Blei da kata ka jingkut jingmut ka jong phi. Phi shakri ïa U Blei da kata kaba phi ïeit ïa U Jisu, phi ïeit ïa U Blei. Phi shem ïa ka lynti jong ka jingshisha. Haba phi shem ïa ka lynti ka jingshisha ban shakri ïa U Trai, phi la tip ïa kata ka jingshakri kaba shisha ban shakri ïa U Jisu, ban shakri ïa U Blei. Haba phi ïoh pdiang ïa ka jingshisha na U Mynsiem Bakhuid, phi ïoh pdiang ka jingshisha na U Blei lyngba ka ktien ka jong U Trai, ki don na pdeng jong phi, phi shah leh beiñ ha ïing ha sem jong phi. Phi shah kren beiñ kiba ha ïing ha sem jong phi. Ki para marjan jong phi, ki hynmen ki para ki jong phi, ki isih ïa phi, ki isih ïa phi. Tang na ka daw ba phi shakri ïa u Jisu. Tang na ka daw phi shakri da ka jingim kaba shisha ka jong phi. Ki isih ïa phi. Teng teng phi jaw ki ummat. Phi ïam. Phi sngew kynduh ïa lade. Haba phi mad ïa kane ka jingeh. Phi sngew marwei. Phi sngew khunswet. Phi sngew rangli. Phi sngew synei ïa lade. Phi sngew synei ïa lade. Nga don ban ong ïa phi. Wat pdiang ïa ki jingkhuslai. U Blei u dep kular u ong kumne. Haba phi la shem ïa ka lynti ka ban shakri ïa u. Phi shem ïa ka lynti ka jong u Jisu ban bud ïa u Jisu. Kumba u Jisu u ong. Ma nga long ka lynti bad ka jingshisha ka jingim de. Ym don ba wan ha u Kpa hynrei tang da nga. Phi la shem ïa ka lynti u Jisu. Te wat khuslai shuh. U Jisu dep kular. U Jisu dep ïathuhlypa. U Jisu dep ong kumne. Ngan ym ïeh khunswet ïa phi. Na ka gospel jong u Ïoannis 14 lynnong dkhot kaba 18. Kine ki jingkular ki jong u Blei. Kine ki jingïathuhlypa ki jong u Trai. Un ym ïeh khunswet ïa phi. Un ym ïeh rangli ïa phi. U Blei u dei u kapten jong phi. Bad ka jingïarap kan ym wan na u briew. Bad ym don uba lah ban ïarap ïa phi. Ka jingïarap nga ong ïa phi. Wat khmih lynti nangno nangno ka jingïarap. Ka jingïarap hi. To khmih lynti. Bad to ap khmih lynti. Ka jingïarap kan wan na U Blei. Tang U Blei uba sngewsynei ïa phi. Tang U Blei uba pynshait bor ïa phi. Tang U Blei uba kyrshan bor ïa phi. Tang U Blei uba kdup ïa phi. Ka jingïarap kan wan na U Trai, na U Blei, na U Jisu Khrist. Ïa ka lynti ka jingshisha haba phi shem ïa ka. Bad ka lynti ka ban shakri ïa U Jisu ha ka jingshisha phi shem. Nga ong ïa phi, bat skhem. Bat skhem. Shim ha lade ka jingrwai. Shim ha lade ka jingkut jingmut. Shim ha lade. Kumba U Jisu u ong ba uno uno lane kano kano, lada phi mon, lada phi thrang, lada phi sliang ban bud ïa nga, shim ïa lade, to len ïa lade. To ngin ïa pule kata na ka ktien ka jong U Blei. Lada phi don Baibl ha ka jaka shong ka jong phi, shim bynta ha kane ka por ban pule ïa ka ktien ka jong U Trai, ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Ba U Blei un da ïoh ban kyrkhu ïa phi. Ba kane ka ktien ka jong U Blei kan da ïoh ban da kyrkhu ïa phi. Na ka gospel jong u Markos 8 lynnong, ka dkhot kaba 34. Sngap ïa kine ki ktien. Kine ki ktien kaba la kren da U Trai Jisu, la kren da U Blei jong nga jong phi, la kren da une u Kynrad jong nga jong phi, la kren da une uba ïeit jong nga jong phi. Uta u long U Jisu ba ïeit jong nga, U Jisu ba ïeit jong phi. Sngap u ong kumne. Te haba u la khot ha u ïa u paidbah lem bad ki synran jong u, u la ong ha ki, jar uba mon ban wan bud nadien jong nga, ai ba un len ïa lade, bad un bah ïa ka diengphna, bad un bud ïa nga. Kine ki ktien U Jisu u kren. Kine ki ktien ba U Jisu u ong, u khot lang ïa baroh ki paidbah, rit bad khraw, riewspah riewdup, la long uba pop, la long uba hok, uno uno ba ïohsngew, uno uno ba pdiang, kino kino kiba ai jaka ïa kane ka ktien ka jong U Blei, U Blei khot ïa phi. Uno uno ba ïohsngew, uno uno ba ai jaka, uno uno ba pdiang ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kaba kynta, U Blei khot ïa phi. U ong ba uno uno, kano kano ba mon, ba don jingthrang shisha, kaba don ka jingsliang shisha, kaba don ka jingthngan shisha. Lada phi thngan shisha ban bud ïa nga, lada phi sliang shisha ban bud ïa nga, lada phi thngan shisha, lada phi sliang shisha ban bud nadien jong nga, lada phi mon, ong ale, bud nadien jong nga. Haba phi bud nadien jong nga, haba phi bud ïa ka lynti ka jong nga, ong U Jisu, haba phi ïaid ïa ka lynti ka jong nga, ong U Jisu, haba phi ïaid ïa ka lynti U Jisu, haba phi bud ïa ka dienjat jong U Jisu, haba phi shakri ïa U Jisu, phi ïaid ïa ka lynti ka jong U Jisu, U Jisu ong kumne, to len ïa lade. Phi dei ban shim ïa ka roi, phi dei ban shim ka jingkut jingmut, phi dei ban shim ka jingrai kut ban len ïa lade. Kawei nga ong ïa phi, shisien ba phi la jied ïa U Jisu, shisien ba phi la jied ïa ka lynti jong U Jisu, shisien ba phi la ïaid ïa ka lynti ka jong U Jisu, kiei kiei ka pyrthei baroh phi duh lut. Kiei kiei ka pyrthei baroh phi duh lut. Namar ki khun ki jong U Blei kiba la kha na U Blei, phi tip ne em, haba ki im bad U Blei, haba ki ïaid bad U Blei, ki hap ïaid ïa ka hok, hap ïaid ïa ka jingkhuid, hap ïaid ïa ka jingshisha, hap ïaid ïa ka jingsngewrit, hap im ka jingsngewrit. Namar ba ki khun ki jong U Blei, ka burom jong ki ym dei na kane ka sla khyndew pyrthei. Ki khun ki jong U Blei, U Blei da pynkhreh kaba bha tam. Ka burom jong ki ha ka hima U Trai. Ka jaka shong ki khun jong U Blei sha ka jingim kaba bymjukut. Shisien ba phi la jied ïa U Jisu, shisien ba phi ïaid ka lynti U Jisu, ki jingeh ki phin kynduh, ki jingeh ki phin mad, ki shiah kin thar ïa phi. Ki shiah kin thar ïa phi. Ki jingeh phin kynduh. Ki jingeh ka phi mad. Balei phi kynduh jingeh? Balei phi mad jingeh? Balei ki shiah ki thar ïa ka jingim ka jong phi? Phi tip ne em? Ka lynti ka U Jisu kam dei ka lynti kaba kylluid. Ka lynti ka jong U Jisu ka dei ka lynti kaba khim. Kaba U Jisu ong ba na Gospel jong Mathaios 7 lynnong dkhot kaba 13. Ka lynti ka jong U Jisu ka dei ka lynti kaba khim bad ka long kaba wit. Kaba wit bha. Kaba wit bha bad kaba eh. Kiba shem ïa ka lynti U Jisu, kiba kloi ban ïaid ïa ka lynti U Jisu, kiba kohnguh ïa ka lynti ka jong U Jisu, kiba kloi ban jied ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ki. Tang khyndiat. Tang khyndiat. U Jisu ong kumne. Shibun la khot. Ynda la jied pat. Tang khyndiat. Kiba shem ïa ka lynti kaba khim. Kiba ïaid ïa ka lynti kaba khim. Ba ki long tang khyndiat. Ki don na pdeng jong phi. Ko ki long kpa. Mynshuwa phi im ha ka jingsngewbha pyrthei. Ka lok jong phi ka ïam na ka bynta ka jong phi. Ynda phi la kylla kaba mut. Ynda phi la im ka jingim kaba bha. Ka lok ka jong phi ka leh beiñ ïa phi. Ka leh mon ïa phi. Nga ong ïa phi kine baroh ki buit thap jong u Soitan. Namar ba um ïoh shuh ïa ka jingim ka jong phi. U kwah ban pynphai dien. Tang ba un ym lah. Ko long kpa. Ka jingim kaba thymmai kaba phi la ïoh. Ka jingim kaba thymmai kaba phi la ïoh. Kane ka jingim kaba rim ïa kaba phi la dep bret. Phi la dep tep ïa ka. Te nga ong ïa phi, ri bad sumar ka dei ka jingim kaba thymmai. Bad to ïeng skhem. Bad to ïaineh. Ki don na pdeng jong phi mo. Phi shah ñiew beiñ, phi shah kren beiñ. La isih ïa phi da ha ïing ha sem jong phi. Tang na ka daw phi tip ïa u Jisu. Phi ïaid katkum ka ktien jong U Blei. Phi im katkum ka ktien jong U Trai. Phi leh katkum ka ktien jong U Blei. Wat u lok jong phi ruh u shoh ïa phi, u bom ïa phi, u byrngem ban phet noh, byrngem ban ïeh noh. Ki don na pdeng jong phi. Haba phi ïeit ïa U Trai, haba phi shakri ïa U Trai ko kong. Ki don na pdeng jong phi ki kong. Haba phi ïeit ïa U Trai, haba phi shakri ïa U Trai, u lok jong phi u isih ïa phi, u kren beiñ ïa phi, u byrngem ban phet noh. Ki don ruh kiba phet noh ruh. Te nga ong ïa phi, ïa u lok te phi la duh. Hynrei ïa u Jisu te wat ïa khlad. Wat ïeh noh ïa u Jisu. Lada phi duh ïa u lok kam lei lei, phin ym duh ïa ka bneng. Lada phi duh ïa u lok jong phi ruh tang na ka daw ba phi shakri ïa u Jisu, u lok jong phi u phet noh. Lada phi duh ïa u lok jong phi ruh, hynrei lada phi bat skhem ïa u Jisu, ïa ka bneng te phin ym duh. Ïa ka bneng te phin ïoh. Te nga ong ïa phi, peit, u Jisu u ong kumne ïa ngi. Uno uno, kano kano kiba mon da ka mon sngewbha ban wan bud nadien jong nga, rai ïa lade ban shah ïa ka jingeh, ban shah ïa ka jingshah kren beiñ, ban shah ïa ki shiah kiba thar. Ïeng skhem beit. Pynskhem ïa la ka jong ka jingim ha u Jisu. Pynshong ka nongrim ka jingim ka jong phi ha u Jisu. Pynshong nongrim ïa ka jingim ka jong phi ha u Jisu. Bad da kaba sngew skhem ïa lade, da kaba sngew skhem ïa la ka jong ka jingim ha u Jisu, khlem da kynran dien na u Jisu. Wat jngai na u Jisu. Pynskhem ïa lade ha u Jisu. Wat kynran dien na u Jisu. Wat jngai na u Jisu. Wat ïa khlad bad u Jisu. Wat ïeh noh ïa u Jisu. Bat skhem ïa u Jisu ha ka jingim ka jong phi. Bud ïa u Jisu bad bah ïa ka diengphna ka jong u. Bah ïa ka diengphna U Trai. Haba phi bud ïa u Jisu, haba phi bah ïa ka diengphna U Trai, te nga ong ïa phi, kiei kiei jong kane ka pyrthei ha ka doh phi duh lut baroh. Ki jingsngewbha ka pyrthei phi la duh lut. Ka nam ka burom phi la duh lut. Kiei kiei ki jingjakhlia kane ka pyrthei phi la duh lut baroh. Namar ba haba don u Jisu, haba don u Mynsiem Bakhuid, haba don ha ka jingïalam ka jong u Jisu, haba don ha ka jingïalam ka jong u Mynsiem Bakhuid, kumba u Jisu u ong, phi duh to ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei. Kam lei lei. Ka myntoi aïu ïa u briew lada u ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei, lada u duh noh ïa ka mynsiem? Mutdur phi. U Jisu u kren ïa kaba jngai bha ha kine ki ktien. Ong, myntoi aïu ïa u briew lada u ïoh ruh ïa ka pyrthei baroh kawei ruh, ka myntoi aïu ïa u? To peit ïa lade. To bishar, to pyrkhat bha. Mano te ba ïoh ïa ka pyrthei? Mano ban ïoh lut ïa ka pyrthei? Don em ba ïoh lut ïa ka pyrthei? Ym don ba ïoh lut ïa ka pyrthei. Te u Jisu u ong ba lada phi ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei ruh, ka myntoi aïu ïa phi? Kam don jingmyntoi. Te mano ba lah ban ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei? Ym don ba lah ban ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei. Te ka myntoi aïu ïa ngi? Ngi im shibit por. Ngi shong basa ha kane ka sla khyndew pyrthei kaba kordor, kaba remdor ha ka jingim jong nga jong phi, U Jisu. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. Haba phi ïoh ïa U Jisu, phi la ïoh ïa kaba bha tam, phi la ïoh ïa kaba kordor. Haba phi ïoh ïa U Jisu, phi la ïoh ïa kaba kordor tam ha ka jingim ka jong phi. Ko ki long kpa, ko ki long kmie, ko ki khun samla, haba phi shem ïa ka lynti ban shakri ïa U Jisu, phi shem jingeh, phi tykhuh jingeh bad i mei i pa jong phi. Te ha kane ka por nga ong ïa phi, wat ïeit ïa ka niam, to ïeit ïa U Blei, kynmaw bha. Wat ïeit ïa kita ki constitution jong ka niam jong phi. Ïeit ïa ka constitution jong U Blei. Kaei kata ka constitution jong U Blei? Ka ktien ka jong U Trai. Ïeit ïa ka ktien jong U Blei. Wat ïeit ïa kita ki aiñ kiba la thaw da ka jabieng briew. Ïeit ïa kata ka aiñ ka jong U Blei, ba ka dei ka ktien ka jong U Trai. Kohnguh ïa ka ktien ka jong U Trai. U Blei jong ka jingsuk un kyrkhu ïa phi lyngba kane ka khubor, kane ka por kaba kynta. Nga kwah ban duwai na bynta jong phi. Kumba nga ong, ki don na pdeng jong phi. Haba phi shem ïa ka lynti ban shakri ïa U Trai, haba phi la jied ïa U Jisu, phi pdiang ïa U Jisu, phi shah ñiew beiñ, phi shah kren beiñ, la isih ïa phi da ki hynmen ki para ki jong phi ha kane ka por kaba kynta. Ngan kyrshan ïa phi. Ngan pyndem ka jingduwai na ka bynta jong phi. Phi ruh pyndem ka jingduwai na ka jaka shong ka jong phi. Ka jingïarap kan ym wan nangno nangno. Ka jingïarap ka wan na U Blei. Tang U Blei uba lah ban ïarap ïa ka jingim ka jong phi. To ngin duwai na bynta jong phi. Trai Jisu, nga wan ha khmat jong me. Nga duwai mynta ïa ki khun jong me, A Trai, kiba ïeit ïa me, kiba sheptieng ïa me, kiba kohnguh ïa me, kiba ïaid ha ka jingshisha, kiba ïaid ha ka lynti ka jong me. Trai, pynshait bor ïa ki. Trai, kyrshan bor ïa ki. Trai, ïarap ïa ki. Trai, pynkup bor ïa ki ba kin jop ïa ki jingeh, ba kin jop ïa ki jingshah kren beiñ, ba kin jop ïa ki jingshah leh beiñ, ba kin jop, ko Trai, kane ka thma kaba don ha ka longïing ka longsem ka jong ki. Trai, kyrshan ïa ki. Trai, pynshait bor ïa ki. Nga duwai ba U Mynsiem Bakhuid ïalam lynti ïa ki, hikai ïa ki. Men ym ïeh khunswet. Nga ngeit ki khmat jong me ki tyngshaiñ, ka kti ba don bor jong me, me ïarap ka jingim jong ki, ko Trai. Pdiang ïa ka jingduwai ha kane ka por kaba kynta. Na me, A Blei, nga pan kine baroh ha ka kyrteng Jisu. Amen. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por. Na bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.